Kani gede ka Akashvani Shillong ka khubor ban puli di ka sanli jana kimat bakong sanjo ka khubor. Penyiar ke Sarkar India ya ka dor jong ka gas set jing set da ars pak tengka si tendong. Shen an pelat ke Sarkar India ya ka skim prip ban penkelador ha kaliang ka jong penmi keri India ya ki dawai da shin. Khasan terik unai luar an sedang ke dorbar senrai jong ka yin robar thau an ke Meghalaya na ka benta san sengi. Bat live hob nai klem yo tulop kinong tray ke GHEDC. Let dawa tulop biang hapdeng ke jing do jing kermen ya ki jing kular ba klem urlong. Ki khubor ki babnya. Ka sarkar kalarai ban pendunano ya ka dor jong ka gas set jing set ka baju sam seki pat ba na ka bentaban penan kam haki yang kisam da ars pak tengka si tendong. Ya kan dikarai la shem da kajing yalang ka kunhun menteri kabinet joko sarkar India ha New Delhi ha ka arpun dai terik jong nailar hajar arpulai. Ha bakran ni kinong patai kubor hadin kajing yalang u menteri ketenat information and broadcasting u Anurag Singh Thakur u loong ba kajing penduna ya ka dor ke LPG cylinder kalong ban benrap syu ya ka dor subsidi ke baladan lepa kabalong ars pak tengkasi cylinder ya kilong ying long sem ki bayok mentoy na ka skim Pradhan Mantri Ujwala Yojana kabandang yai beteng. U Menteri Ketenat Chemicals and Fertilizers jong ka sarkar pedeng u Dr. Mansukh Mandavia. Uloong ba ka sarkar shen kan sepelat ya ka skim ke bethamai na ka bentaban kentiu ya ki kamwat benya bat ban penmi ya ki eki bethamai ha ka liang Kidawai Dashin, kabalatip ka promotion of research and innovation in pharma med sector ni ka PRIP, PRIP. Kaba ka jinglut jingsep baro kan poi siya ka 1,000 klur tengka. Ha ubna belala ka kabinet jong ka sarkar India kala ay ya ka jing menjur jong ka ya ka jing pentri kam ya ka skim PRIP na ka benta sansnem na do 1,000 arpulai 1,000 arpusaw ha do 1,000 arpunyo 1,000 arpupra. U menteri ulaban rapru da kabaong ba katong jong ka PRIP scheme kalong ban penkelador ya ka jung penmi dawai keri India kata hagaliang ka Indian pharma medtech sector na ka jing yakot ha ka bayde ba kador sya ka jingsan ha ka jing penmi ki dawai ki bethamai da ka ba penklan ya ki lat wat banya ha kari. Ka Indian Space Research Organization ISRO kalaong ba o pragyan rover o bala pentri kam da kaleza o la penskam ya ka jingdan jong sulfur halor jong benai hajan o South Pole lengba ki jing thau ka in situ kabalong ka jing thau ka baning kong lengba ka khubor ha ka social media na kaliang ka ISRO kalaong ba o spectroscope jong o pragyan rover ulalap ru ya kejingdan jong u aluminium, calcium, ferrous, chromium, titanium, manganese, silicon, batkal air, oxygen, kumbalak mi lenti. Ka menteri ketenat kakot kakya jong ka sarkar Meghalaya kakong amperin lengdo, kalau ong ba ka sarkar kadang ya chaprang ha kejing mi binya ya ki katu di ki application jong ki bala apply ya ki seat puli doktor ki ba ha kathop unreserved. Ha ba kalau ong ba dan na pedeng kitu ki bala apply ha katay kathob na Meghalaya kila apply ru na Assam ha ba kila peniru ya ki duler jinglong nong song sunong bapura jong katay jela ka menteri kala ong ba katanat ka ko kya ka jela kala don ru ya ka PRC ka balong na ka banta sipor ka kong amperin kala yatu ha ginong tay kubor da ka ba ong ba kalay kren ru bat katanat ki kamaan lambat yu chief secretary nin ka step bat kajing bishar bnia aha ka bayday bat kani ka kam kadang ya chaprang ka menteri kala ong ru ba ka sarkar kala ban penbenano shen ya ka jing baha seat na ka benta ki samla puli doktor ki ban let na ka baha jong ka sarkar u menteri katanat ayush jong ka sarkar India u Sarbananda Sonowal uladap da kajing smokeman ban yo iya kajing tay bat kentiu ya ki dawai kenbat kabalatay ha ka University of Science and Technology Meghalaya kata ka USTM usunawal la pli ya ka academic complex jong ka IA Ayurvedic Medical College kata ka IA AMC ha USTM ha ka si ba arm ta kata yo
Hagati ke jaka puli doktor dawai kan ban labu ru ya ke Advanced Research Center ka Central Instrumentation Facility bat kibi di kitnan. Haba ajeng keren haka jingelang pli ya ke AMC haka jingedan kat bun ba ke samla puli usun wal loong ba uladap da ka jinglungo ba ka jingso kumen ban yoi ya ke tigi jingtai kabala penbiang lut ya ke jingdan kambaro kabalong ke sinjam jong ke jingyo i jengai kabahapok ke jingyelam umabubul hok kani ke kubor kawan sepina ke Akashvani Shillong ka dorbar senra jo ke yin robar thau ai ke Meghalaya kan long na ka bentasan sngi na do ka khat santre unai lur hadu ka arpo artre unai lur ye kisi pelong dorbar la penbet pura da ka Business Advisory Committee jong ka yin robar thau ai ha ka jingelang ka bala penya de ulampang u Thomas A Sangma nin ka sngi ulampang loong balai sngi kata ka khat santre ka arpo terik bat ka arpo arterik labu na ka bentaki government business kat ba arsngi kata ka khat khandai terik bat ka arpo terik labu na ka benta ka private business ki nong tre jong ka Garo Hills Autonomous District Council GHADC da ka jing bamla asha su ye ki jing kular bamju urlong na ki bor penyat jong ka GHADC ban siu dop no ye ka tulop ka bala sa teng ka jong ki na ka bental lai phau tli ki benai ki labu por hadu ka khat santre unai lur ban yo lut no ye ka tulop ka kenun mikmat na ka seng ki nong tre jong ka GHADC kala let ye kendu ye Chief Executive Member u Arbinus Marak Khasi baar ban penbori u ban pelat no e ketulop ko jongki usi em molekular ya ka kenhun ban siu no e ketulop jongki na kebenta kat tu kat ni benai kat hau benai nai lur kat bakum ke jengdan ke pisah kabaki nong trei kim sola ban shania ya ka kular habakmi na ki jengdawa baki labu hakipor ki belala ki bela syukut tang ki jengkular klem urlong ka Meghalaya Cement Limited Topsem kalabe kam shisundan ya arngut kinong tre ki jongka u Arun Kejriwal bat u Umesh Kumar ya karai ban be kam ya kitegi arngut kinong tre jongka Topsem Cement la shem hadien bala mi ki jingdawa na ki seng bhalang nakaliang ki bor penya jongka Topsem kilapan ma pat ba bat be kam ya kitegi arngut kinong tre jongka halo ka jingkren jongki ki kitien ki baklem akor ha ka jingi ki pat ba persya ya ka public hearing ka bala penlong da ka te ka company na do bilat ha ka arpo sautre unailar ban peniar su ya ki jing tre kam jong ka te ka company ka sarkar Meghalaya kan ai jing tip ya ka kunhun ka bakmi bnia ya ki kot puli ka bala tip ka textbook review committee bakan kuntup ru ya ki lenong ki bede ba ka jela ha ki kot puli habakren ni kinong pathai kubor unong ai bot jong katrat puli puthi uba HM sangpliang uloong ba ka jing thumu kalong ban kunthop ya ka history bat ka geography jong ka Meghalaya nakadaw ba ki kot puli ki banabar ka jela kim dan ni kini ki jing tip ki bede bat ka jela Meghalaya hablakli halor ka jing pentre kam ya ka National Education Policy uba sangpliang uloong ba kasong ho vice chancellor jong school ba nihu banwat ikilat lenti banwengi kijing bat kiding pengkyang ha kajing petrikam ya ka NEP haswaban penkut iku khubor kimat bakongsan sa sisin pat penyiar ke sarkar India ke dor jong ka gas set jing set da ars pa Khasi tendong shan an pelat ke sarkar India ya ke skim prep ban penklador ha kaliang kajing penmi keri India ki dawai da shin khat santre unai lur an sedang kedorbar senra ke yin robar thau ai ka Meghalaya na ka benta san sngi bat lai phub na khimi otulop kinong tre ke GHADC let dawa tulop biang hapdeng ke jing du jing kermen ye ki jing kular ki baklem urlong kat tu kani ku khubor klakut brawan shapi na ka Akashvani Shillong